Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Khot kerki ya ka dorbar parlimen lak ban thau anya ka weke election hakeleng ke India bat lak ban trekam ka UCC ka sorkar India kala khot ya ka dorbar ba kerpang jong ka parlimen haka khat pra hadu ka arpo artarik unailur arhajar arpolai bat ka jing temu jong ka te ka dorbar kampat sai satie hendrai ka khubor jong ka India today ka yathu ba ka sorkar India kan letra ya ka bel ka bantip kum ka one nation one election lane ka we gari ka we ka election bat nang ta kan wan raru ya ka bel jong ka uniform civil code bat nang ta ya ka bahak kerpang ya ki kenthe upral hat joshi u menteri ka sorkar India u bapet ya ka tanat parliamentary affairs u pentep balarai ban khot ya ka dorbar ba kerpang jong ka parlimen ka ban sedang nadu ka khat pra hadu ka arpo arteri unailar arjar arpolai bat kan don sansngi ka jingsong dorbar ka jingmut jong ka one nation one election ka thau badai ban penlong ya ka election lok sabha haringkat bat baro ki election dorbar jelar kumju bat katai kadai ka jing ajingmut ka balale da ka law commission of India mentai ya ka election la penlong la ka jong hakaba ka election lok sabha ka don la ka jong ka por bat ki election syaki dorbar jela ki don la ka jong ka jingkut jong ka portrekam jongki bat ka yai telun hakatai ka dor ka wepat ka an ka balak ban pentrekam no kadai ka uniform civil code hakaba katai ka an kan trekam salon sar ya baro klem da khen ya ka jinglong niam ka dustur ka riti ba pher ka rukom im rukom long jong ki breu bat nang ta ka jinga pher jaj benreu ne ka jinga pher jong ka jinglong senrang bat kan thai ru kumju